khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. Ka seng FKJGP Mawthadraishan Circle mynta ka sngi ka 20 tarik u Nailur 2023 hapoh ka jingïalam u General Secretary ka seng u samla First Born John Marngar ki la leit ban ïakynduh ïa u Officer in Charge ka thanat Mairang ban bud dien ha kaba ïadei bad ka jingjia kaba la jia ha ka step jong ka 19 tarik u Nailur 2023 ha kaba kawei ka samla pule na ka shnong Lamberton ka la shah thombor ba shah pynmynsaw ha uwei u runar u bym shym la ithuh satia katba ka dang thmu ban leit sha skul ha Mawkyllei. Halor katei ka jingjia ka seng ka la pynrem jur ïa utei u runar bad ka la kyntu ïa ki bor pulit jong ka thanat Mairang ba kin kem noh mardor ïa utei u runar bad ban pynshitom tyngeh katkum ka aiñ. Na ka liang jong ngi ka seng FKJGP Mawthadraishan Circle, ngi wan ban ïakynduh ïa u officer in charge jong ka police station, ka Mairang police station. Ka long shi bynta ba ngi dap da ka jingsngewkhia ha kaba ïadei bad ka jingjia kaba la jia mynhynnin ka sngi hapoh Lamberton Mawkyllei, kaba iwei i khynnah skul iba mut ban leit sha skul hynrei shiteng lynti la shah thombor noh ha ki riew thang snam, ki riew leh khlem akor, kane ban ong. Te ngi kum ka seng ngi wan ban ïakynduh ïa i officer in charge jong kane ka Mairang police station ba in shim khia halor kane ka jingjia khnang ba kum kine ki jingjia kin ym jia shuh nangne shakhmat. Kawei ka long ba na ka liang jong ngi ngi sngewkhia shi ka dei eh namar ba lada ka ïa jia kumne shi kumne man la ka por kan buh jingma, kan pynsih ruh khamtam ïa ki khynnah skul kiba dang pule, khamtam kiba na Lamberton kiba ïaid kjat man ka sngi hapoh haduh ha Mawkyllei. Te kane ka kan buh jingsyier, kan buh ka jingma na ka bynta khamtam ïa kine ki khynnah kynthei kiba dang leit pule bad kiba dang kwah ban leit skul man la ka sngi. Hadien ba la jia kane ka jingjia, nga ngeit ba na pdeng jong kine ki khynnah ki don hi ka jingsyier hapoh ka mynsiem la ki dang leit ne em sha skul. Haba hadien ba ka la jia kumne kane ka jingjia. Te na ka liang jong ngi ngi shu kyrpad jur ïa haba ïadei bad ka police department ba kan shim khia bad lada ïoh ïa une u briew ïa ban add tyngeh khnang ba kin ym jia shuh nangne shakhmat. Te ngi shu kynmaw khublei ïa u officer in charge ha ka jingïakynduh jong ngi i la ïathuh ba na ka liang jong ka police department ka la don ki sakhi satar bad ki la don ruh ka sabut ïa ita iba don kti ha ba dei kane ka kam poh jait. Te ngi skhem ba ka jingshim khia jong ka police department ha kine ki 9 sngi ki lah ban ïoh ban kem noh ïa une u runar khnang ba kin ai da ka jingsaja kaba tyngeh khnang ba ka shnong ka thaw, ki khyllung khynnah, khynnah skul, ki briew kiba ïaid lynti man ka sngi kin shngaiñ ha ka ïaid ka ïeng bad ban lait duh na kine ki jingjia nangne shakhmat. Te sa kawei pat kaba ar na ka liang jong ngi ka seng kwah ban pynpaw hangne ka long ba ngi pynpaw ka jingsngewlem haba ïadei bad ka ïing ka seng jong itu i khynnah iba la shem lanot ha katu ka sngi, ha mynnin ka sngi. Te ngi skhem ba ka jingdon ryngkat jong U Blei da kynat ai ba itu i khynnah in ïoh noh ïa ka me kaba koit ba khiah. Bad kumjuh ruh ïa ki beiñ sem ba kin suk suk saiñ khlem ka jingsyier nangne shakhmat.